step ka busuk pada mani pi baro kiba pet na bagana ka program nang ba kana ka step ka bamenta ngap yang sung bha ban ngai ku blei pi baro ha ka teng ka bachang tam bat ka badon bor tam u tribe no panim jingi u Jesus Christ ka benta ka bang ko eng banginya pusan lang ba kana ka step ka bamenta ka long tongin long kiba Sngewrit tongin long kiba Sngewrit ka bang ko ban penchong rem na ka shithi ka jong Jakob kala nong ka basau the court ka bakat san ki kenten ki boom na ba kumta kala deya pi ban om na da monu try ngan im ban ngin leru yakane na ne yakata na ba kumta kala deya pi ban om na da monu try in im ban ngin leru yakane bat ban ne yakata kane ka shiti ga jong Jakob la thodo Jakob hi ubade usakri jong Blei bat jong Jesus Christ bo try bangla mynsiem hagachti jong Jakob kalenong ka banikong katkot ka banikong hoy don samot ki Jakob hagane ka testament ka batmai henry kane ka shti ka jong Jakob langit dora tho hi do Jakob ubade upara jong Jesus Christ la itu bau ne upara jong Jesus Christ hagaba ningkong hagaba meningkong syam langit setia ya Jesus Christ henry la ula kala ka bamur hadin onda utra ulami pat balami pa ho ya bangila mynsiem hagachti jong Paul sinong karen kalnong kabakat san katkot kabanyo la ong ban penrung ya kan gachti ha ka Bible kalong ka balaya sat bha lane debatable da kita ki chot father ki jongni ha ki pod ba menswa mar ba kan gachti kalong kam contradict ya ki jingi kai ki jong Upol hikai spang ka jingpen im da ka jingit lane ka jinga ei henry ka ne ka city ka kam kren spang ka jingle bat ka jingit klem ka jingle kalong ka bayap ka phang preng jo ka ne ka city kalong ka jingit ka batri kam ne ka bapen I da ka jingle ka jingit ka batri kam ne ka bapen I da ka jingle kumta u Jakob ha ka ne ka city ha ka ne ka benta ka bangi person menta u kren saphang kumno bangin long kiba lerit bat kiba Sngewrit parlok kidon bun nangi kiba Sngewrit sarong halaga jong ka jingim kiba krenkop ngatengan long kumta bat ngan le kumta ngidon sibun ki plan haga jingim ka jongi kiba malaga sngi kum khamtam kumangi ki kun samla ngi juk mundur sibun ki a spang kalawe bat khamtam niju sarong ru sepang laga jong ka jingim niju ong bangatengan le kumta nan long kumta udon bet une u ai le ne u nga khamat henry ngi klat no U Blei bat barbo niju bu U Blei shadin haga jingim ka jongi kaba niju sunat ban ong khamtam hagi ni ki juk jongi ba menta kalong this is my life kane ka jingim ka jonga kamdei ka jongno ka jongno ni sarong bangi klat yo nong thau ka jongi ka gospel ka jong Lucas ka yetu bodon we bri bowan ong ho Jisu wong konong hikai to se ong ho para jonga banya bentano ya ka bri banga u Jisu te ong la jubab ko ubriu u wapan long yanga unong bisara ne unong yapen benta halor jong pi ula ong ruaki to suma to kiarno naga jingkwa lalot baro namar ka jingim ubreu kamsong satia haga jingdap kerhai jongki eki bodan ula krenru haga persi yaki uom kabri uwe ubreu boruspa kala seso shibun te ula pusan yalade ula ong kumnongan le nabangadon kajaka nabangamdon kajaka kumnongan le nabangamdon kajaka bangan lum dikini kisok jonga ula ong te ngan lit yaki tia ki jonga ba ngan te yak kaba kham kraw tiang tangan lum yo keu jonga bat ki mar jonga baro bat ngan ong hakam mynsiem ki jonga ko mynsiem jonga padon shibun ki bala bu lupa labun snam to shongsuk to bam to di to lekmen ko mynsiem jonga padon shibun ki bala bu lupa labun snam to shongsuk
to bam to di ba to lekmen henry blei ong ame ubabik hakane kamet on panno ya kamensim jome na me ki jongno te kita kinlong ki e ki ba mela kre lupa paralo kolong kumju yangi baro bangin puson hakane kapot bamenta kalong bangim de ban kan sarong sapang galasai bat kamtam barbar bangim de ban ong ngan le kumne dan le kumtai henry kum ki khun ki jong blei kum ki kristan ginda ong da kini ki kenten adaw mon utrai ngan im ban ngan le ru yakane bat yakatai lada mon utrai ngan im bat ngan le ru yakane bat katai balada mon utrai ngan le yaka uto ubriu boruspa ude ubriu badon burom ba ik da kibriu baro ba de ubriu ba kit nyam henry ka jing bakla ka jung u kalong ba ukulat yo blei ba bu ya unga akman ubu ya unga akman habangi pe ya kito ka jing ka parsi ka jong jisu uang uto ubriu boruspa uang ngan le kumta ngan long kumta uang ngan lit uang ka mensim ka jonga ron sibon ke ubu yaw nga kman uklet yaw blei ki joong capital I is never die capital I is never die parlok nama kata tongilong kibriu ki Sngewrit kamta makmat kibriu bat ublei teng iju sarong yala ka jongol jingim ngiju put taroi ya ke ka bangitmu bangle ni kop ya ki ki bangim tip ka ba ka banja aga jingi wat ka si ka bala shai ki joong kabanyak hati tang aklau henry kador pak ladab yakut namar kata do ai bangilong kibriu ki Sngewrit barabor ki babu ya ublei akman om ya unga la yo capital I bat bangitmu bat habangitmu bangin le ke baro ngilong kibriu ki Sngewrit bat bangin bu ya ublei akman yinda ong yikene ki kenten ladamon utrai ngan im bat ngan le yakane lane yakata in long bar bor ki beri Sngewrit bat ban bu yo blei hakman haga jingim jongi ka baman la kasni blame karku nam ta ka borom ga jungu amen dong ni duai ko pa jingi ubha banai badap ya ka baneng bar ya khindau om don blei shu na lord ga jong me try bulong try jong ka mat ba ka men sim ga jongi ko blei shu bona try la ba ko bor jong ne ka step government pin kan mau yang try bangin long kita ki kristan ane tegi breu ki khun ki jong me ki Sngewrit om ni bangin klat ya me lane bangin bu ya lade akman lane yo to nga akman henry iarap try bangin ban pendem ya le bangin snu tu bangin long ru am try markam tam ke bangin bu ya me akman try ye ke bangin le try bangin tmu ala ga jong jingim om ke bangin sarong thalai ala ga jong jingim bangin ye tu pen crown pen ma ke henry iarap atrai bangilong kibriu ki Sngewrit kibriu kiba nge ame bat kibriu trai be pendam hakmat be jome ya ka bangin ik ban bu ya me hakmat om yo nga hayat ya om yo nga henry bangin bu ya me haga jing juni hakmat Sngewrit ke jing duai ke karupan haga teng jisu ni duai amen